beautiful energy. Here we go. Starting up with some Victorian. Oh shit. Wow. Oh. Archer planche push up. Back to a full planche. Two up press. Up, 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 up. Yes. Yes. Ooh. 90-degree press. Up, up, up. Oh. 40 more seconds. Onto the parallel bars. 30 seconds, boy. 30 seconds. Oi, oi. Beautiful, beautiful. Let's go. 25 more seconds. For a place in the top three. 360. Oi, so good. So fucking good. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Here we go. Starting off with an alley-oop. Giant. Oh! Oh! Let's go. Let's go. All that in a matter of 15 seconds. Holy shit. Hold that. Hold that. Hold that. Front lever touch. Let's go. Beautiful energy from the crowd. 30 seconds up. Let's go. Let's go. Up. Up. Yes. Fuck yes. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, oh fuck, 2, 1. Fucking hell. Sa shisien pat ka long ka burom bad ruh kaei kaei kaba sngewphuh mut phuh mat ban ïohi ba ki khun samla ka Ri Khasi Jaiñtia ki la nang kiew katba nang mih ki sngi ha ka kam ïalehkai. Kane ka long ruh na ka bynta u Rehearsal Jones Nyota, uba shong ba sah ha Mawlai Mawkynroh, uba dei u khynnah ïalehkai calisthenic bad ruh uba don ha ka don ba lai ha ka pyrthei ha ka freestyle. U Rehearsal u la sdang ban ïalehkai ïa kane ka jait jingïalehkai naduh u snem 2013 bad u la leit ïashim bynta ha kiba bun ki lympung. Kawei na ki jingïalehkai kiba u dang ïaleh shim bynta dang shen ka dei ka Pune Kali Youth ba la pynlong da ka General Hinge bad u la wan ha ka kyrdan kaba lai. Kane ka jinglehkai ba nga sdang mynta ka dei naduh 2013 ba nga sdang. To ka por 2013 te ngam pat sngewthuh ei kata ka long kumno, ka wan kumno te nga la shu leh beit kumto, long leh roughly beit kumto, ngam sngewthuh ei kata kaei. Te hadien 2014 ruh hato shipor nga la stop biang mo. Te nga sdang biang 2015. 2015 nangto nga la sdang sngewthuh ka wan kumno. Ka long kaei ka jingïashah kaei baroh te lyngba ka jingïashah poi haduh 2020 haduh ban da poi u por, hato ka por ba ki wan ki media ei ngam poi pyrkhat hato ka por te hato ka por nga sngewthuh ba ka jingeh ka la sdang wan wan te nga la sngewthuh ba la ïa lynti ka jingeh ki la sdang hap ban mad ka jingeh. Te hangto pat lyngba 2020, katu ka jingeh jong nga ka long ba ngi la shu 2020 lei ym shah ban mih shabar la long beit hapoh beit ym shah. Te ngi la shu mih tuh, la shu phet tuh beit. La shu shna ïa ki jaka lehkai shabar, sha khlaw, sha tap ïa. Te lyngba kita nga la ïoh ban practice lyngba kaba nga mih phet tuh, tuh nga la ïoh ban practice khyndiat te nangtu pat kaba eh ka long kawei ba ynda la wan ki pulit ïa kumtu long ki la beh ïa kumtu te ngim ïoh ban lehkai, ngi hap ban ïa phet shiphang shiphang teng teng, ngi hap ban ïa weng noh ïa ki bar, ngi hap ban buh shawei pat. Te lyngba nangtu te suki suki nga sngewthuh ym long, ngi hap ban teng teng hap kohnguh ïa lyngba ka aiñ. Te ngi ïa shong noh ha ïing ïa rest shuwa te. Mar shu dep nangtu la kut ka lockdown. Nangtu ka ngam poi pyrkhat ba ki wan kum ki dei ki media ei ka long kum ka jingkyrkhu hi ba long kumba tip te shaphang kane ka jinglehkai ka long kaba kordor. Te lyngba ka jingwan jong ki media nga sngewthuh ka long ka plie lad lynti, nga ïoh ban ïaid lynti shuh shuh, nga sngewthuh ka long kumno, nga ïoh ban pyni. Te nga ïa kynduh katto katne ki paralok hadien ngi ïa long ïa la ïa bun lei long la ïa sngewtynnat. Jingkynduh jingparalok long la kham sngewtynnat, la kham shngaiñ, hynrei tu shipor mynshuwa te long marwei marwei beit, hynrei lyngba ka jingkynduh paralok to nga la kham shngaiñ, nga la ïoh ban batai lem, hikai lem. Te ma ki ruh Ki la sngewtynnat, ki la ïa practice beit, ki la ïa minot beit khop kein. Te nangtu suki suki kat ong ïa ki snem im tu te long nga pyrkhat shaphang kumno mo ngan shu kut kumne, lehkai kumne, nga donkam hi kaei kaei ka experience kum ma ha jingim briew te nga ïoh lad lynti katto katne lyngba ka jingïarap jong katto katne ki briew mo. Te nga ïoh leit ban competition, first competition ba nga leit kumba nga ong ïa phi mynne jong ka WSWCF World Cup stage, hangtu lyngba nangtu nga ïoh big experience mo. Te lyngba nangtu nga sngewthuh nangtu hooid ngam lah, nga ïaleh katba lah hangtu ruh, tangba hangtu lyngba nangtu ba nga leh, dang la wan phai biang nga sngewthuh nga donkam shuh shuh ka jingpractice kaba kham jur shuh shuh. Te next dang la wan phai, dang la leit biang te nga sngewthuh ba ka performance, nga sngewthuh lyngba na ki paidbah hapoh Pune, lyngba na paidbah Pune ki ïaroh bha, ma sngewthuh ka performance kein. Nangtu nga ïoh mynsiem bha, nangtu pat dang la leit phai ne, dang la leit phai biang sha Shillong. Te ka long beit, ka long nga donkam shuh shuh te ba ngan dei long ngan shu kut noh, nang kumtu teng teng ngi ïoh jingïaroh na ki briew, teng teng long ngi kut noh te, teng teng ngi jingim briew, lah biang mo. Teng teng la shah ïaroh pat ki briew long ngi long ngi sarong, long ka long tai. Te ngi da ka jing, teng teng ngi pynsngap ka jingsarong, jingïaroh ki briew, im tu long ka kut noh te. Te haba ngi ïai minot beit thik long ngi pynsngap ïa ki, ïai minot, hooid ngi pdiang ïa ki jingïaroh mo ïa ki briew, tangba long ngi minot beit thok ïa kaei kaba ngi kwah kein. Te nangtu pat lyngba kata nga ïoh ban leit biang next, nga ïoh ban leit biang ha u, last time sngewthuh ba kaei kaei ka jingtrei shitom ka long mo, ka dei sha ba long ïoh te ïoh soh. Te nga poi pyrkhat ba kane ka competition nga ïoh ban leh bha haduh ba ngan poi ba lai. Te nga kyrmen ba nangne shakhmat ngan pynïoh beit haduh ba nyngkong kein. Te mynta ba nga wan phai nga sngewthuh long ka pher bha kane mynta ba nga leit kein. Ngi ngam poi mutdur ban lehkai kumne, dei mynshuwa te nga shu lehkai football, im dang poi mutdur kumne. Lyngba ka jingïohi ïa ki video kumtu lyngba ki social media, first ba nga ïohi kumtu lyngba na Instagram nga ïohi, te nangtu nga ïoh inspired na ki katto katne ki player napoh Instagram nga ïohi. Te hadien pat nangtu nga pyrshang, pyrshang, pyrshang suki suki. Te lyngba nangtu nga poi leh kein suki suki, hadien pat la don kumba shisnem ar snem tam tu nga la sdang kham minot khyndiat khyndiat.